nakani ka KUT-APPHIRA nila sdang ya gawe ka jingwalam khubor halor ke jingjia juga perthai daga ba ngipet na ka syarak jongga jitu rupa ka belong ka ketien ka jong belai tingila sedang ye kane kalong kum ka kenjar review ka jing pet ke jingjia naga syarak jongga jitu rupa ka ketien jong belai lara pimpat pet ye kane ka khubor ka bangi review ke jingjia jong snem arjar arpo ar daga ba prisno bat ki jingtulupa naga Bible timenta ngin ai kyrteng ye kane ka khubor ka jingtulupa haga taïew ngilarong siya gari ka taïew kabaningkong jong snem arjar arpulai daga ba prisno ye ka khubor ka bangila kreni ka jingjia snem arjar arpuar kabaningkong haga jere barkeri Israel kabanga juang na kapor siya kapor bagari ka badje jong ka jingtulupa kabayat ko kabag kadew kabag pani hanong idan menta ladep thaw ka sarkar ka batumahiri Israel barkai ka ba ngala bal sutu bar UI bakanong ba Jerusalem kanong ka preng jong ka jingpelet jimut hanu snem arjar arpo lai hakani ka sarkar ka batumai udanwi menteri sarkar Itamar Ben-Gvir namda kamau ba ka pronunciation uni udiway na ki ultra orthodox religious Jew uberan ka parti ka ba id jaj ben rio ba id ye gari khamtam mi ka jinglong kerpang jonglo moraya ka ba ka juran ka temple menna kini ki khendiat sengi marsen shimti ka kam kum minister ulali Kiew shulum moraya ulum ha ubala juran kini ki arli ki temple ka temple yu Salaman ka temple batay yu Serbabel haga bamanta ki dan ki mos jigi muslim kan baka jakamani belai jigi Jew kamdan satya kumangilay kren kadan ka jing angno ban tayno ka temple kumakhalay mi de ye unu Minnesota la ki unu lom bakalalong ka jing kalawan ra ka jing bitar na ki ri muslim ki babon na ki leno ki la berngem berten ngilay kren bo nu snem juga jing penibor ngenang i ka jing penibor hang tay ha kanong ba Jerusalem haulo moraya ngenang i sibon apreng ri ka sarkar Israel ngenang i bat kiri Arab kumangela juang ba uniulo moraya ka jagabron ka mos hangto Dome of the Rock kisiem Jordan kidi ki ba kilong kum ki custodian ki ba pet hangto nang pet ike jingjia ki ba ja haganong ba Jerusalem uniu taïew ngi ka jing tanam ka jing khlut naga jing kiyo jone minister haunu lo hai ki babon ki nong kren ki ong ba uni minister klemp and kain satya ka ka status quo sha ban visit ban kiyo how to lo mrem sha ban duwai ki ju kata ka jinglong ka ba la ya science scholar bagi jiu kilaba ni ki sulom kimla apat banduai namar laong bodi ulum kentang jong ke muslim and ka jingshisha ngitip historically naka Bible uni ulum maraya ulum haka ba Abraham
temu ban kenya Isak ni la kenya na ulang berat bala pendiang da ublay la tei ke temple Solomon la tei ke temple Zerubbabel bagi dan kisibun ki jingjia ba jahan ulom kani gadi ka khubor jing'athuhlypa ka khubor jingjia ka baran ba ka jong ka taïew ka baran je sno bat ka jing'athuhlypa jong ka ktien ka jong ublay u nang'athuhlypa sa kharaya hagalanong ka ba khaar khalay ka sa u yathuhlypa ka dan je sno angne sabang ka jingpen KUT ya kiyatrikam ka jong ublay borok ka ban KUT hakanong ba Jerusalem ni puli ni kitab jong Sekharia kharanong gar khar banin kong ka jingkit ka ktien utra yek Israel ne persha ke Israel the burden ka ktien ka jingkit da ktien Hebrew masa ka weight ka burden don yu ka da anur joblay ka don ka burden gon go weight halo ka jinglong jingman ju ka parthai halo ka jinglong jingman ka nong ba Jerusalem halo ka jinglong jingman ka Israel halo ka jinglong jingman kaleng selan sar parthai ka don ka weight ka don ka burden ka don ka masa ka jingkit ktien Hebrew masa MASSA masa ka jingkit ka ktien utra yek Israel Blay kwa yang arfi ngin ka connection ka dia sno ban yo kem ya ka heart ka joblay ban yo ban lap dan yu ka don joblay dan ka burden dan ka jingkit pinsem na ka porsh ba kine thulupa ka jingkit Habakuk ka jingkit jiki prophet ka jingkit jong Isaiah ka jingkit jong Sekharia kini ki bridge joblay ka burden ublay u ya bentai ka burden ka budan ka download jingki bridge joblay kadan ka jingkit haka download ka jong ublay God's heart haka download bay ka burden and ang isu ang ne God's power ka bor ka jong ublay kumni wong try ubla sengi ki peneng but ubla sengi ka nongrim ka kando kani ka bor ka jong try atrai ublay mla thai ka breng ba ka kando tu dan ka bamla abat me dan ka bamla abat try uba pelongi ka men siung brio po aju hallelujah try di ublay halo ki jeben rio baro halo ki jing pelong baro God of all the earth idi ublay halor jaga bertai baro God's power God's heart gi ka dono ublay ka don ka burden God's burden ka dono ublay ka don ka jingjia ka masa ka don ka masa ka jingjia Henry is a God's power ka bor ka jong ublay ba tha ka breng ka kando uba pelong gi ka men siung brio po aju and that's the way God's wisdom ka jing start jong ublay udan ka jing start wa khmi ngan pelong ka Jerusalem ka khuri pensat lengwet iki pat haki pat ba baro ki ba bro sodong bar halor ki judaro kanong hakata ka jingkyrkhu ya ka Jerusalem tekan ja kata ka singi bangan pelong ka Jerusalem o mau ba khia ki pat ba baro ki ba penkit ya ka haki an penmong baro ki ba benta ki ba muslia yau ni mau put mau sam jong ublay Jerusalem mean foundation of peace. Kiba muslia ya ketika nongrim juga jingso. Kiba kta. Ya ketika nongba a promising city, prophetic a city, promising city. Kanongba kabadan ka plan terkamu play. Baro kiba penkit ya ka hakian penmong sat eki. Bar ki jabri baro ka kendo kin yalom persaya ka. Henry Kimpoy berkhat ini ke jab mereka bani alom. Berkat jing start terekam juga play. Kin yalom bani ale. Henry kin KUT ha ke jing pendep juga play ke pelan terekam juga baro. Ke jing'athuhlypa ha ke ni ke taïew. Ke jingjia ke nong ba Jerusalem ulom maraya. Ngenang I ke ni ke hot issue honu snem arajar. Arfulai. Nagamba jingi kibanget how try tingin so tho e ka por ka ya ka bangidal ka por je ka jing pendep ye ka jing'athuhlypa shagri utrai long shisha baru blay im na maru tra jisu ya la be ka gospel try de be ka kamu try be bra shi ka jing long ru blay shi ka jing sup be beri baro shi ka jing khoi klam kata nginam la bani yo try anda ka borom jo blay Amen. Yes, siya para ko ipat. Katayo.